Ki nongïalam ka Joint Action Committee jong ka shnong Mawlai, East Khasi Hills District, mynta ka sngi ki la hiar sha Nongpoh, Ri Bhoi District, na ka bynta ban ïakynduh ïa u Superintendent of Police ka District, u Bah Chemphang Syrti, kum ka jingbuddien halor ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ïa u Bah Dismarlin Lyngdoh Lyngkhoi, uba la shah shoh shah bom ha ki katto katne ngut ki runar, haduh ba u la khlad noh na kane ka pyrthei. Bad kane ka jingjia ka dei kaba la jia ha ka jaka buh marbam mardih jong ka Food Corporation of India hapoh Khanapara, Ri Bhoi District. Kum ban kdew hangne, u Bah Dismarlin Lyngdoh Lyngkhoi, uba dei u pulit Home Guard ba shong ba sah hapoh Mawlai, u dei ruh u nongap pahara hapoh ka jaka buh marbam jong ka FCI Khanapara. U la shah shoh shah dat ha ki saw ngut ki driver truck kiba dei ki bar jylla jong ka kompani u Saikia, haduh ba u la mynsaw jur bad ban khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka jingjia ka dei kaba la jia ruh ha ka 24 tarik u Ïaïong 2019, hapoh katei ka jaka jong ka FCI kaba don hapoh Khanapara. Ha kane ka jingleit ïakynduh ïa u SP ka district na ka liang ka JAC, la lam khmat da u Bah Donbok Kharlyngdoh, chairman jong kane ka JAC. Ha ka jingïasynran lang ruh da kiwei ki nongïalam kiba kynthup ïa u Bah Seibor Lyngdoh, ka Kong Rani Kurbah napoh ka Stieh, u nongmihkhmat na ka liang ki dorbar shnong u Bah Pynsuk Hynñiewta, bad u Bah Rehembor Saibon, nongïalam ka HYC Sengkmie. Lyngba kane ka jingïakynduh, ki nongïalam ka JAC ki la kyrpad ïa ki bor pulit ka Ri Bhoi District ban thwet tyngeh ïa kito kiba la don kti ha kane ka kam pynïap briew, bad ban kem noh mardor ïa ki saw ngut ki driver bar jylla kiba la don kti ha katei ka kam, bad kiba la phet rieh ruh ïa lade haduh kine ki sngi. Ha kaba la kyrpad ruh ïa ki bor pulit ba kin ïakhun tyngeh pyrshah ïa ka jingthmu ban pan jamin noh jong kitei ki runar kiba la sdang ban phah ïa ki pleader ban leit mih sha ki ïing kashari na ka bynta ban pan jamin ïa lade lada ki shah kem. Na ka liang jong ka Joint Action Committee Mawlai, ba dei ka kynhun jong ki seng bhalang pher pher, ki rangbah jong shnong. Ka dei ka committee kaba ngi la form kyrpang halor ka case jong ka jingjia, ka jingshah dkhot jubor jong kawei ka jingim kaba lui lui u rangbah jong ngi napoh Mawlai, Bah Dismarlin Lyngdoh Lyngkhoi. Ka dei kaba jia naduh ka bnai April, 24 tarik bad 25 tarik la phah. Te nga tharai phi la ïohi ha ki lad pathi khubor ba na ka liang jong ngi, naduh nangto ngi la form ha ka committee kumno ba ngin wanrah ïa ka bishar kaba hok, ka justice na ka bynta kane ka longïing. Te ngi sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, ngi la ïakynduh, naduh mynnyngkong ba ngi la thaw ïa ka committee, ngi la ïakynduh ïa ki officer kiba pher pher naduh na ka tnat jong ka Home Guard Department, ngi la ïakynduh ïa ka Police Department, ngi la ïakynduh ïa Home Minister jong ka sorkar MDA mynta. Te kaba ngi la ïoh ïa ki demands jong ngi ka long ba, kaba nyngkong ka long ba kine ki khun jong late Dismarlin ki la ïoh ïa ka kam ka jam, wat la dei temporarily, iwei i khun kynthei la ïoh ka tnat Home Guard. Iwei i khun shynrang la ïoh lyngba kane ka company, secretary, Shillong, ha ka siew kaba biang. Ngi la ïoh ruh ban dawa na ka tnat FCI ba ïa kita ki arngut ki, uwei mo u para bai trei ryngkat, u Home Guard on duty, ba don duty lang bad late Dismarlin, bym shym la ïa don bynta ban ïarap ban ai ki kamon ki diang. Ïa u ngi la dawa bad la pynkynriah kam ïa u ha shathie shapoh Ri Lum Garo. U in charge jong tu ka depot hangtei hapoh Khanapara ruh, ïa une ruh la transfer lyngba ka order ba wan napoh ka tnat FCI. Te kumba ngi ong ba ka jingdawa ka jong ngi kam shym la dei tang ban ïoh kam ïoh jam lane ban transfer ïa kita. Hynrei kaba ha khmat duh kaba ngi la buh ka long ba ka police department ka dei ban kem mardor ïa kita ki nongleh kam sniew. Kaba mut baroh khoit ki truck drivers kiba don kumba saw ngut. Te naduh mynnyngkong ngi la dawa ïa kata, haduh mynta mynne ruh ngi nang ïa dawa bad nang ïa pynkynmaw. Namar ba ngim pat shym la ïohi ïa uta u soh. Hooid, ki la ïathuh ïa ngi ba kine ki briew ki nongleh kam sniew kim dei na poh state Meghalaya jong ngi, ki dei na Assam. Ka shitom ïa ki ba kin trei kam. Hynrei nga sngewkmen ba hadien ka jingkynduh u Home Minister u la ong ba ka don kata ka connection ïa kaba ka Meghalaya Police kan ïatrei ryngkat bad ka Assam Police. Te mynta ngi wan ban ïakynduh markhmat bad u SP jong Ri Bhoi. Namar ba kane ka jingjia ka hap hapoh jurisdiction jong u SP. Te u la ïathuh ïa ngi ba kam na ka liang jong ka tnat Ri Bhoi Police ka la leit ban raid la kat la bun phew sien, last ka dei ka Friday ba la dep. sha kine baroh khoit ki longïing. Te hynrei sngewsih ban ong ba kine ki briew, kita ki nongleh ïa kine ki kam sniew, ym don shuh uwei ruh ban dang don hapoh ka ïing. Ki la phet, ki la ïeh bad ïing bad sem. Te ki la ïathuh ba uwei na pdeng jong ki u sah sha kawei pat ka state, kata ka mut hapoh Tripura. Shatei ruh ki la leit nongwar. Te ka jingeh kaba ki kynduh ka long beit namar ba ka dei sha shnong jong kiwei. Hynrei wat la katta ruh, kumba ki ong, kine ki briew ki la ïaleh mynta ban thud ïa ki lad ki lynti kumno ba kin ïoh ban wan pyndem na kaba suk, o ban ïoh lad na kaba suk lyngba ka tnat jong ka aiñ ba kin apply ïa ki bail kiba pher pher. Hynrei ngi na liang jong ngi ngi ong, namar ba ki dei ki nongleh ïa ka kam sniew kumba haduh ban da shim ïa ka jingim, ym dei ban ai lad ïa ki ba kin wan ban pan ïa ki bail, ki bail. Te ka police department hi kumba ong ba ngin ym shong kli kti, ngin nang ïathud, ngin nang ïawad, bad haba dei ba kata ka jingwad lad wad lynti jong ki ruh, ki la pressure ruh, ki la thoh shapoh ka district court. Te ngi skhem kumba ki la kular ïa ngi, te u soh jong ka jingkyrmen ngin ap ha kine ki khyndiat sngi namar ba lada kumba long mynta lada khang ïa ka ïing bad kamra neng lane bad jinghangiat, kan long shem shitom ïa u nongtuh ba un rung hapoh ka ïing. Te mynta lada la khang na ka liang jong ka kamra heh mo, te mynta une u briew un plan sa na ka jinghangiat. Te ngi kwah ba ka jinghangiat, ki skylight ki dei ban khang, khnang ba kita ki culprits nongïalam kam sniew ha kaba khadduh hi kin wan ban surrender ha ka lynti jong ka aiñ. Te ka dei hi ka demands ka jong ngi ba haduh mynta mynne te u SP ruh u la kren na kaba shai ba wat nym artatien na ka liang jong nga kum SP in charge ïa kaba ngi la ïa pyrshang kat bad u IO uba dei u DSP Rei. Te ki nang ïai bud dien bad ki la kular ïa ngi ruh bad khamtam ïa u paidbah nongshong shnong jong Mawlai ba wat nym sngewpher, wat nym sngew artatien ba na ka liang jong ka police Bhoi kan shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïoh ïa kine ki briew. Te ba hadien ba kane ka case kane, te na ka liang ki bor jong ka sorkar lane ka aiñ jong ka Assam ki ai ne em ki jingtrei lang halor ban thwet ïa kine ki briew kumba phi ïoh jingtip ïa? To, kumba long, ngi sngewthuh ba kane ka company hadien ba ka la wan ban pyndem ha khmat jong ki nongshong shnong Mawlai ha kane ka 10 tarik ba la dep, ki la ïathuh ba ngi la dep ai ha ki lad pathai khubor kumba lai tylli ki local paper ha ryngkat bad ka buskit. Te kumba long hi, na ka liang jong u SP haba u ïakren, u ong ba haba nga leit ban leit ha ka shnong jong uwei na ki culprits, la leit ryngkat bad ka police department. Te haba leit ha kaba ar ruh leit ryngkat bad ka jingtip jong ka police jong katu ka area. Te nga sngewthuh ba ka jingtreilang ka don. Te nga ngeit skhem ba lada ngi treilang hapdeng jong kine ki ar tylli ki kynhun, kaba mut ka Meghalaya Police bad ka Assam Police, kin ym don jaka rieh kine ki nongleh kam sniew. Tang kata hi ka jingkyrmen na ngi. Te sir, hadien ba kine ki nongïalam jong ka JAC na Mawlai ki la wan ban kynduh ïa phi halor kata ka case ba ka jingshah pynïap jong uwei u home guard, te kaei ka jingkren ka jong phi sir, bad kaei ka jubab na ka liang jong ka department ka jong phi? Haduh mynta ka investigation ka dang ïaid. Ngim pat sangeh noh. Tad haduh ban ngin ïoh kem ïa kine ki briew, lane kine ki briew kin surrender. Namar ha kine ki sngi ba la dep, kine ki arngut ki accused person ki la pyrshang ban ïoh bail na poh district judge. Hynrei namar ba hashwa kin wan approach ruh ngi la thoh ïa kawei ka chithi ba prayer to the court ba likely kine ki briew ki lah ban approach mynta ban ïoh bail. Hynrei hadien nangta kine ki briew ki wan sha ban apply ïa ka bail, tang ba arngut na pdeng jong ki ki la apply bad ki khlem ïoh, object. Te mynta katkum ka jingtip jong ngi lyngba ki advocate jong ki, lawyer jong na poh Assam, la sdang ban kin pan bail noh na poh High Court. Te ngam long clear kata ki ïoh ne ym ïoh, kumta na ka liang jong ngi te ngi, kine case ka dang ïaid shakhmat. Ym dei tang kata ruh, wat ïa ka non bailable warrant ruh la dep serve sha baroh ki san ngut ki accused person, khnang ba kin ym ïoh bail. Te ka investigation ka dang ïaid bad la jan man, la dep leit man ka miet ruh kumba one day kep ngi hap ban leit raid ïa ka ïing ban pynduh thiah duh dem ïa ki. Bad ka dang ïaid shakhmat haduh mynta ruh, ngim pat sangeh. Tad haduh ban dang ngin ïoh kem ïa ki lane ki hap ban surrender noh. Te ka shong ha ka court. Lada ka court hadien katto katne bnai kan ai bail noh, te ngi na liang jong ngi ngi leh kumno, ngim don bor hi. Te lada ka court kan pynskhem beit kan ym ai bail, te ngan don jingkyrmen ba kine ki briew likely kin surrender noh. Namar na ka liang jong ngi ngin ym ailad. Wat kiba ha ïing ha sem ki para jong ki, ki la ïa phet na ïing shynrang. Ki la pyrshang ban lad nangne nangta ruh, ki mut ki la ïa phet, kim don ha ïing. Namar ki tieng ïoh shah bat ma ki, namar on behalf u para jong ki, hynmen jong ki kumta, kim don. Te ngi don ha ïing ha sem jong ki tang kiba ha ïing jong ki, kito ki la pyrshang ban kylli, wat te kit ki ong ba kim ju wan sha ïing. Te ym dei tang ba ka long ta ba ngin pynkut noh, tang ba ngin pynkut kan ïaid shakhmat. Tad haduh ba kin da surrender lane ngin ïoh kem ïa ki. Katkum ka jingsngewthuh jong phi sir, kine ki briew ki dang don hapoh jylla Assam ne ki la ïoh phet noh na shawei pat ki jylla lane shabar jong ka, wat jong ka ri ruh? Te kata te kham jynjar phi, namar ym dei kum hangne hapoh Meghalaya. Ka ktien ban ïakren la ïasngewthuh uwei uwei, shapoh Assam bad ka la kham jynjar. Ki tang shu rung ïohi ka sor bah ba heh kumto, ngin kham jynjar kan ban tip ki briew ki don shaei. Bad ïa ka mobile number ba ki pyndonkam ruh la switch off, la trace ban peit ïa ka CDR ruh kam, ka mobile kam treikam. Te ka kham shem jingeh. Te nga na ka liang jong nga kum district head nangne, na liang jong nga ruh ngi la pressurize ba ngim dei ban shu ïeh kumto. Ngin bud dien bad ryngkat ka jingïarap jong pulit napoh Assam ruh. Nga la dep ïakynduh ïa u IG ruh, LO jong Kedia nangta ha kine ki sngi ba la dep. Ryngkat bad u DSP jong ngi, ngi la ïaleh ban pan jingïarap na ki pulit jong ka Assam. Bad nga la leit da lade ruh shaduh sha Darrang ruh ban ïakren bad u SP jong Darrang ban ïarap lem ban pynwad ïa kine ki briew. Tang ba hangto ban da la leit bad ki ïing jong ki la khang, bad kiba ha ïing ha sem ki la ïaphet. Te kan kham shim por ba ban wad te. Lada compare kum ba ha state jong ngi, ngi lah ban ïakren ïa ki thylliej shatai bad kham jynjar. Te ka shong ha ka court. Lada ka court kan ai jamin te kata ka lah ban kut noh. Te lada ka court kam ai jamin ha kine ki sngi ba ki bnai ban wan, kine ki briew ki lah ban surrender, ne ngi lah ban ïoh kem. Tang ba ki investigation kan ïaid beit. Kam sangeh.